ngakwa ban supet ken mau ya kitu ki long yeng ki long sen ki ba ki ba thon ki ba le se ki ba mat ya ka jingjia ka skosi ka jing klat jong kitu ki ba yeng ki jong ki na ka jing yo yaw new covid-19 don ki nong yalam snong ki bor thau teng teng namar ka jing teng palat ya ka jing jia jong uneu jing pang kapelong yaki bakim syashu wat banwarra ya kamet na hospital syaki snong ki thau leni syakayi kasen ki advice bayi ki bayi masem badai banra baik na hospital ya kamet kitu ki bayap sya ulum jingkat te kabang kwa ban ong bas ngo ba ban but ya kani ka notification kabana kaliang jong ka sorka na ka department na ka health department kelapen mi mensau terik uneu benai me ar hajar ar kuei haka bengila keren syai bangi sya ban ra ya kamet mdei ban pendrung hayeng rela ban bu abaranda lenela ban bu ke compound te next day pada kinlek ban pendep ya kaniam kerukom kum bajule bat ba mdei ban ong ba ngi septing ban penrung hasnong lena ban penrung haka compound yeng kani kolong kejing pen kemau na kaliang jongi ke sorkar kenang ba ki bahayeng ke basem lu kin sngotu bat lu haka juk kapur ngakerpat ya kejing ya trelang jom kibor snong kibor thau baro